Ladrymbai B Sports Club ka Pynrem jur ya ka jingpynkheiñ ke EJDCA Cricket Association kabala penlong ya ka knockout tournament arhaja apun rio kabala stang nado ka arpho trik ubanai jembang arhaja apun rio Katkum ukurwo laong bahakapur bayakun ya ka semi-final habdeng ka Ladrymbai B Sports Club bad kaden Pynrem Cricket Club Hamadan Mukhab Playground lalap bakaden Pynrem CC kalapin mi madan ya ki laingut ki nongyele kai ki banabar ka district bad kane kala day ka jingpynkheiñ ya ki kendon ki an jong ka rule khatan reu jong ka EJDCA rules and regulation bad ru hakani ka limpung ka Ladrymbai B Sports Club kala sha penlem da khat aran bad ong bakane ka Pynrem ka Ladrymbai B Sports Club kadai ka bomla ban pedang Walangi la dapha da kashiti ujor ka bakatkum ka letter number khatsan dated arpho san arpho arpenriu ka baha bansil henrei kamtre ban pedang ya kane badla dap khatru ban yakaran hadakhia nado ka pratrik mentau banai jeliu henrei ngi ka Ladrymbai B Sports Club ngi klam yo pedang satya ka nu ka jubab ni ka shithi hado menta men haka khatsan trik mentau banai jeliu ngi nakalyang ka club ngi la lek pen sngau ya kane ka kamsho deputy commissioner East Jantihil District, Lingba Kashiti, letter number LBSC, COMP, EJDCA, Arpo Arpenriu, Hakaba la Kerpat Badai Ban Pinsangi Ashwa Yaga Junior Kun Final, Henry ka East Jantihil Cricket Association, Kalaya Chakmat Ban, Bad Bana Yaga Junior Kun Final Kaba on Penlong, Haka Arpenriu Trik Menta Ubanai, Hapadeng ka Den Pynrem CC, Bersha Yaga Lom Shnong Block, Hamadan RBDCA Ground, Haribhoi District, Kumta Nakalyang ka Ladrymbai B Sports Club, Ibersha Jur Yakane Ong Ukurwo. Shu ka Ladrymbai B Sports Club ka keno bagane ka jingle ke EJDCA ka long ka ba omla ban pedang bat ka kentu ya ka Meghalaya Cricket Association bakan shimkhia ya ka ne ka kam namar ka jingpynkheiñ ya ki kendon Pynkheiñ ya ki an rule khat reu ka EJDCA kumju ru ban tuklar lam khanang ba ka jingle ka ya ka ne ka district level tournament kan long ha ka rukam ka bayat bet hapo East Jantihil District ka Ladrymbai B Sports Club hakentu ru ya ka Meghalaya Cricket Association bakan batha ya ka East Jantihil Cricket Association bakan penjalan shwa ya ka jingpyn ya kun final hadu bandala ban ben